Kisan ngut ki emle ko kongres ha jalla balai lam do emle ko mlem bolong ru ne lam kalyang persa ayin raba thaw an ki jalla ba roni viling do kila pelong ijing jurep ke jing moromat balang trai ha jing king yam brasan lang do emle ko musning dr celestine ning do emle ko mauti ba charles marngar emle ko noston ba gabriel walang emle ko gambir gire na rilum garu saleng sangma ringkat bagi officer katanan MECL ba PWD road kate jing jurep la pelong khat atri rempang aja usah kate jing king yam na bta ban wan jing sisa na gamta ki pai ba bala mat jing sertok ki khaj dang hai ni gisngi bala la kat kum ki officer kita tanat ki lai thu maka jing maramat kam da dei than ke jing king rei kalong kerpang ki jing den ye ko pung yam babu thong makan ne sa ki absan snem ki ban sawan adin maka jing den ni ko pung yam wal senjor bu jing ma se ki pai ba na maka jing palat arta jongka kita yi officer ki thu ru maka jingmang ban pelut ban pen pha ne mormat lamang ha jinglut masau phrak lor ringka maka te jinglut kan konthop ye ki jing pen bhai ki surok kali ban pen poi ki ba sanong ba slong na lo ka jing mormat ki te ki jing dan ha ka te ka pung ki jing pen mang ki konthop na ju na du ka jing wat lat ban yo snai ki surok thmai ban pen pei lingban na ka MIDC sha mauyong rem ka surok na umroi sha mau set khnam hadu maulai bat ki wei kila benrap ru ba jing mermat mlai ti sha ITDC India Limited kila bu thong man pendep sasau mlai ban sawan kata la kumnu halu ujliu aja afsau la ban kelo ba kham haswa jong kata dang hau no pra aja aflai ke jing bu thong man tei pendep ya kate ke jaka den kalong swau leber aja afsau rei na ki dau bom pala man pendep kembala bu thong la kan tiu sasau mlai ban sawan hadin beladap jurip ya kata jing moromat ya kata jaka dan lapan bot saka jing jurip ya surok kali thmai nagi benta ka MIDC samau yong rem ban bakate ke surok thmai kan pelaj nagi jing sakut kali makan long ke surok ka banne na ka benta ki por bandang wan ka ba ka jing snai kata ke surok kali thmai kan hapo kata jing penmang baru ha kata jing jurip ya kata surok thmai sakit lang la ka jing don orang basnong ka mau yong rem kitrai jaka bat kiwe Kani ka jing maramat ka dam kumba na sebun basatu bakla ki ong maramat ka jingking. Kamde ka jing maramat ka jingking kade ka jing maramat ka dam budi ya ka ba lale da ka ITTC Segmentation India Limited bat ka multitext engineers. Te kapor ka bangila bu ngila target bangin pendap ha. Naduk mentah under 4 months. Bat ki works bangi le hang tu kade ka drilling la ada drilling insale ki routing siman kraw then select ki post kraw hole ban test lada kala biang gitu ki drilling ki bangi lale mo ti lor kata hang turu kan sadon sa ka extra package we khat ka package 3 ya ka bangin sapan bhai kan ka dam top mo actually kala don ka plan bangin le daga black top but recently we have changed we want to do in a better way in which the proposal ka company kadang pha mo nang ta ka parpet wall pili ayat mene itu kala jot kala arpei ketur ngin sapan bano tak bangi dahalai thamai oh kajing maramot kajing king hi kaya da kawai ka package kata kalong ban maramot swa ya kanika ki biring ki de pila ite ki biring ki rural biring ibaratnya do commission adu 1965 kalau expand it ranges from 25 to 35 at the maximum ti kito nginang up na kormen lendo ka ipor ingi ban khang kat tu kan nipor lai kenta nang sasya ikalirit waktu prakenta nang ta hadin kino benta banyat pat ko ikali kumut kan simpor ko prakendaski hadin belada ban marmat kurai kan ga cuki kurai kan kata bakat no snap hadin kat no snap pasal happen repair kan katkum ka yu ka lifespan juga kan increase kuma absan snam e tenre ya ka jingking hi kadai ta kibring namta retrofitting kadang don ka estimate to bang isyam baka ba kile na IT kalong abit na hal sai kinang kontak ki kuwai ki farm rina farm mo te wat sutu baklaw ka dam referring kaya laga jong ka jingking kaya laga jong amde baya hai ki jo mo Kejingwan jurip ngai kublai ki perlok jonga na do i honorable MLA na po Gambigri
Pak Saling Sangma, Iba Charles, Honorable MLA na po Mauhati, Dr. Celestine Lingdo, MLA na po Sneng, Pak Gabriel, Honorable MLA na po Nongstein. Hadin bangi sngo ke jing baki ki pai ba ki kendo na do ba ka misial ka le ikene ka jing maromot ikene ka dam kala bo jing ik pai ba ki balai bawan bu kam ikene ka surok bateng teng da ki kenta ki sakut po surok tedei nang tangi la kerpat ye ki engineer na po MCL ki engineer na po PWD kumno bania weng ikene jing baki kendo ki pai ba tingi sngo tenat bana kaliang ka PWD ru pleng ki klem song thai kila nang wat kilat kelenti kumno ban yo na ko kelenti bat ki MCL ru ki la ya treshitom he tementak silong ka jengker pa jongi bakin pen kloy ya kini kakam ka ba nueng kini ka jing ka ba shipor bat manueng lenter sendon ta kumol la don kam ban repair ya kadam nim don kam shu ban ban khang ya ki surok kinya ki pajba namar ki don ki brio ki bhab ya be por bhab le jingle be flight be train ya be interview ka bu chinge wat kini ki officer ki yong nilai kedu chinge nomor teng teng bang hable jingle ni sakut ki kenta po surok de kata ka jing thu bang iwan mangi hangne tengi snow ke jinge pajba mde bang imdon ke jing snow ni snow ke de kata ka daw bang iwan hangne bat ni snow kemen ba ki try cakar ki don lang ne dengan kerpat ikiru lada ka don kam caka bakin ais ngobha bang ini bit yang Hadin ka jing jurit PE kumno ya kom ban prepare kani ban marmot ka te ka jing dam ida biang kumno kat kum ke jing thu ki engineer ki biang mo tengi kermen hi bakane ke jing pulut bisa ke sarkar kan penjalan ya kane ka ngam kujing im mo jong kane ka dam lifespan jong kane ka dam ki ong ko arfsan snem ko mo jaka bungin pulut ki 1000 crore tang ini kendiat crore ni lala ban yo kujing motoy kajing penbang ya kani pen marmot kani jing panduna ya kasau pakle hatu kispo kumno la kani ka jing penbang tingka kani ka balabon palat ne ka biang kat kum ka jing ong ki engineer na po MCL sau pupra crore kamde tangi kani kadai nam ta stage 1 stage 2 stage 3 ma Ada ki surok, ada ki IB, ada ki infrastructure. ha kumbala batai ba simle additional CE ma de kadai ya kita ru tengah so ka biang hi namar Intake gates. ma ka namar lada kane ka klem mud ki 1000 crore don kamban sina te ban menta ban le kini ki hydro power project ko ka chemchinge namar banyo jaka stom ha tengah trai hap penjalan ke jing im jo kane ka dam ba inyo ke jung toy boarding electric aku jo khopor kale ka wan kan su kumba kalong mentahi kani ka jing king kan simpor sa kumbasan na ni ri puna oh kan pendet ka namar ha ka ba men suai ki san benai kan pendet ri mentai ki ladang penjalan susu ko te tharai hagi ni kin ri nai ki pai ba kita i kan susu te ei pa ka solution lan ni kita ki la ki ba PE na kalen ka jong kata kan ke jingwan chungi ke dia kata bah po hinin ru bana la da PWD kala ban pen trainer shashai kam kloi ban weng ta ke jinge ki pai ba nga trai komut ngiyo jumon toy arbanta ka damru kala nang yo ban pandha pan penjalan ya ka lifespan ne ke jingim jong ne ka dam ka jo ko por pat kala ka wan jong pai ba ru ni sukumen bi don iba rilang hang ne perlok chunga hi i de ESC jong PWD i don i ba simyong ki wana MCL MCL ba yum tu ba periat i kongwan tai ba simle kilai don lang ne dikini ru kaju kajing sngo ku mangi hi bani weng ta kajing ye ba ki kedu pai ba lo jing wan suka cuki kan ni ka benta mar ni ba ka don ka jing tren wan subok nang ni pa ka te ka dang ya mar mot hai kala benong ka kasar nang ha ngia kerpat ya ke PWD bahkan simploi kene bani kerpat ik trai jakaru ba kin long ki basbun ban ai ka jaka kalau ada dei ban siu ma trai ke PWD ke sarkar kan sesiu kata ke jing temu jongi bangi la pet ka jing baki kendu ki pai ba tingine weng kumki nong mi khmat kumki nong thawan tadi kamram jongi badon kano kano ka kejing dawa kejing jing pai ba di kamram jongi ban pet ban weng Iwan mentangi ya nang teh. Kadon ke surok ke bah ladon lupa nang ni. Tingi poyang ni hatam. Nang teh ban cross shani siliang ke ni ke factory si kilometer. Tikum tak ngi perkhat ba. Ya ke ni kamat ngin persngo ban ngi keren ba ke sarkar. Ngini keren ba ke sarkar nak banta ban wengi ke ni ke jing ya. Telada ke sarkar kamut ban le ke ni yu i ba kanam don jing ya.
bala kumno ru lada ka ipulut bon ka por ban snai nu surok ni RTO le se ila un pendep nu surok tiga jingking tay ba ki repair menta renovation retrofitting ye tiga jingking kan simpor so ba sau banai san banai te hang ta ngila soft te ya ka problem jong ki pai ba ta ka dei ka ba ni da kwa ya tiga jingking ko mala kan mane na kaliang ki engineer jong ki la batai ka longkum tu kadang ya syakmat ru jing tay ngai men hi menta nong na kaliang jong sa shimi ni kamban kren ka sarkar bunweng jing e pai ba da ke bangi wan ya nang ni tenang ni kan mi factory kan mi sete sejrong sa nengdam sete hang tu bodon geding jeri ka ba hang tu kan mi kan srok i perkhat ba kata kan dei ka ba best solution bangin sim nak liang jui krang men kham sai kan dian na suban rap ya tak Kalau ini surut. iya kan ni ke surok na galiang ka office piruli inang pak jurip yaki bandang ya thau ya wo te kanno kalenter kaya lomba ka jaka jong no tingin ni pelum lang kini baro ki jing wat jing tip jungi tingin sa ai report sa government. So before the 4 months that it takes for the bearing to be replaced, so do you think it will be possible to have another alternative route? Look, now we're only compiling our findings in the field here. So our people here are in the field. They are surveying the possible alignment. Then they're finding out also who are the landowners or the land belongs to whom. So after all these details have been compiled, we'll be submitting this proposal to the government. Then the government will give a call. So are there currently any other alternative routes once they lift the bridge for the bearing? At present, we have identified some exit routes from Shillong going to Guwahati. One is via Shillong Ding Pasaw Road. One is via this Mausiat Khanam Road. Then there's another route from Maumaram coming out in UCC College. Then for people from the west, they can access that route from Mairang towards Rani Bari. These are the routes, exit Shillong.